Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U News Tab. Te nga nga ïohi ba i Madu Prestone de i la tieng that that. I la kren, i kren insult tang ba mlei lei. Phi kren insult no ma kane kano kano ruh phi sngew khlaiñ bor, phi sngew ïoh kato ka jingïap i. Nga ngan ong ïa phi Madu Prestone em, nga shu kwah ban ong ïa phi mynne. Katba phi nang sngew meng, katba phi nang sngew khraw, katba phi nang sngew biang, katba phi nang pyneh, kata phi nang lem lyndang Madu Prestone. Namar phin ym lah ban ïaleh ïa u ba dang doh tdong. Ka riat rngaiñ ka dei ka jong phi, ka ksuid ka khrei baroh khoit ka dei ka jong phi, hynrei phin ym jop re ïa u ba dang doh tdong. Phin ym jop re ïa u ba dang doh tdong. Kaei kaei baroh khoit kaba phi pyndonkam bakla em ïa ka bor ka iktiar jong phi em, phin lem lyndang nangne shakhmat haduh u snem. Phin sa ïohi da la ki jong ki khmat ïa kaei kaba nga nga kren ïa phi. Nangta u ju sngew meng, u ju sngew khraw, tang ba phi don ka bor, ka spah ka phew kan ym lah ban thied ïa ka jingïeit. Kata ka spah ka phew ba phi phi don kan ym lah ban thied ïa ka jingïeit. Katno sien phi la kren ïa kata? Katno sien, nga pynsngewthuh, shi pynsngewthuh ïa u briew la jong. Namar ba u Madu Prestone ne u sngew sarong, u sngew meng, u sngew khraw em, kat ma u um don shuh ha kane ka jylla Meghalaya. Phi jop na kato ka constituency jong phi, namar balei kim don ki riewshemphang, kim don ki riewstad, ki briew ba tip ba nang, na kata ka daw phi kop sarong ïa kato. Hynrei ban synshar ka jylla phim pat don man rangbah da lei ruh Madu Prestone. Wat sngew ïa kata. Kato ka dei tang ka kam pynbieit jong phi ban ïoh bor, ban ïoh synshar ïa lade bad ban kiew spah ïa lade. Hynrei phim don, phim don ei ei ruh ban kynti ïa ki briew la jong, phim don hi ruh kata ka jingshemphang lane kata ka jingsngewthuh jong phi lane ka jingtip jong phi ka kam ka jam kumno kaba ki briew jong ngi ki im ki leh ki kam. Phim don experience ïa kata. Phi don ka experience jong phi ka dei beit tang ïa ka kot. Bad kumno ban ïoh kamai spah. Tang kata hi, lait nangta ym don ei ei ma phi Madu Prestone. Wat sngew ïa kata. Na kane ka daw nga ong ïa phi Madu Prestone, mynta kane ba phi pang ha kato sien por lockdown ruh em. Hynrei phim pat sngewthuh kaei kaba la jia ïa katei ka jaka mo, kaba mynta ruh ïap briew biang mo. Kumno phim lehraiñ te? Kaba dei ban ot beit tang ïa ka surok, hynrei ba phi phi kwah kamai na uto u mawthup na kato ka jaka kaba dei ha ka thaiñ jong phi. Phi tih lut ïa ka lum, ïa ka pyrthei, ïa ka bneng. Kato ka dei ka jingarsap ka jong phi, ka jingbuit poh ka jong phi, hynrei ki mynsiem ba lui lui jong ka thaiñ jong phi ki nang ïap shi nang ïap, hynrei shu long ba ki briew jong ngi shida. Da dei ki briew ba eh bad kiba heh spah em, kin leit ïa Supreme Court, tang kata phi la poi jail Madu. Phi la shong jail Madu Prestone. Hynrei ym lei lei. Ïa kine ki jingleh arsap ka jong phi leh katba phi mon, katba phi nang don ka bor. Hynrei ki mynsiem ba lui lui bad ki mynsiem ba shida nei, ba phi phi leh arsap kumne nei, tang ban ïoh nong ïa lade em. Shisien ka sngi phin sa sngewthuh. Tad lada ki paidbah ki la jubab ïa phi em, ha kata ka por phin ym lait khih shuh. Bad ka jingsaja ka sa wan ha phi. Wat lada phim pat dei ka por ban ïap ruh nei, hynrei phin ym ïap suk, phin ïap saja. Namar ka jingarsap ka jong phi hi kaba la pynjynjar, kaba la pynsyrtok ïa ki paidbah jong ka jylla, khamtam ïa ki thaiñ jong phi mo. Buh da ka por phi leh thik kum ka por jong u David Scott ha kito ki thaiñ la jong em. Kane ka dei ka jingbakla na kiba bakla tam kaba phi Madu Prestone phi leh ïa ki paradoh parasnam la jong. Na kane ka daw phi dei ban sngewthuh ïa kata, ïa kaei kaba nga kren ïa phi. Ka por ka sa batai. Phin ym lah ban long sah u syiem. Hynrei ka por ka sa batai ïa phi ba phin sa kylla ksew ruh ha kawei ka sngi. Phin sa sngewthuh ïa kaei kaba nga kren ïa phi. Wat leh meng, wat leh khraw, wat sngew sarong, wat sngew kop, wat sngew bit, wat sngew biang, wat sngew riewspah, wat sngew riewheh riewhaiñ. Ka por kan sa batai. Tad ynda ki la paidbah ki la sngewthuh em. Phi phi dei u nongsynshar uba ngi ki paidbah ngi jied, hynrei phi ïuh na khlieh jong ngi, na khlieh jong ngi kiba bun em, kata ka bym lah ban long da lei lei ruh. Na kane ka daw nga shu ong ïa phi, Madu Prestone Tynsong em, sngewthuh seh. Kato ka jingkren insult jong phi mo, ka VPP is the real politics, the real politician mo, the real. Phi kren ïa kata, hynrei nga ngan ong ïa phi ba phin join sha ka party VPP ne, lada phi phin join sha ka party VPP, lada ka party VPP ka pdiang ïa phi em, nga te nga ngan nokot nokot, ngan ym kyrshan re, ngan ong beit Kito ki myntuh, ki mynthok, ki mynshukor kiba pynsaja, pynsatia ïa ngi em. Ka Ampareen Lyngdoh lane kito ki Dhar kine ki mrad ki mreng kine kiba dei ban shah pynshitom em. Nga te ngan boycott beit direct ïa ka VPP ban ngan ong direct beit nongkot nongkot phi paidbah kyrshan ïa nga em. Lada kine kine ki dohlap em kin rung ha ka party VPP, lada ka party VPP ka wan ha u snem 2028 em, nga shu ong beit phi paidbah vote ïa nga. Ngin boycott ïa ka party VPP bad ngin pan ïa ka by election. Namar kine ki briew kiba la pynsatia ïa ngi, kiba la pynsaja ïa ngi em, ki dei ban ngat, kam dei ban pdiang ïa ki da lei lei ruh em. Ki dei ban ngat ka jingsaja. Katkum ka jingpynsatia jong ki, katkum ka jingpynsaja jong ki, katkum ka jingpynjynjar jong ki, katkum ka jingpynsetok jong ki ïa ka jaitbynriew jong ngi, kine ki briew kiba don ha ka bor mynta kane sorkar MDA ki dei ban ïoh ïa kata ka punishment lane ka jingpynsaja kaba tyngeh na kaba tyngeh tam kum ki paidbah ka Bri Hynñiewtrep. Nga kyrpad ïa phi baroh khoit to kyrshan ïa nga. Kine kiba la don kti ha ka bamsap bad kiba la pynsetok ïa ka jaitbynriew jong ngi baroh shi katta em, kine ki ban ngat ha ka jingsaja, ki dei ban ngat ha ka jingpynshitom. Kata ka punishment. Kiba leh mar khaïi ïa ka vote jong ngi u paidbah. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, ngan nang pynshai shuh shuh nangne shakhmat. Ngim dei ban ailad. Ngi dei ban don ka jingïakut jong ngi ki paidbah ruh bad ka party VPP. Ba lada ka party VPP kan pdiang ïa kine kiba la pynsatia ïa ngi, kiba la pynjynjar ïa ngi em, ngin ym pdiang da lei ruh. Kum ki paidbah ngi dei ban don ïa kata ka sur jong ngi ban kyntu ïa ka party VPP ba ïa kine ki jaitbynriew ngim dei ban pdiang. Ai ba ka CBI kan tohkit ïa ki, ba ka party VPP ha u snem 2028 lada kan wan ha ka bor, ai lad ïa ka CBI ban ka tohkit ïa ki. Lada lap ba ki pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar ne ki pyndonkam bakla ïa ka pisa paidbah, ai ka CBI hi kan leh ïa kaba donkam. Ngim donkam ban interfere ïa ki, ïa ka CBI. Ngi dei ban ai lad ïa ka CBI ba kan tohkit ïa ki. Khnang ban lait na ka buh shun buh sniew ba ka party VPP ka leh ïa kaba bakla. Ngi dei ban plie lad plie lynti ïa ka CBI ban tohkit ïa ki. Kino kino kiba pyndonkam ïa ka bor ka iktiar ha ka por ba ki don ha ka bor bad ki pynshong beiñ ïa ki barit baria bad ïa ki baduk bad ïa ki nongbylla em, lane ïa ki nongrep. Ngi ngin dei ban shah ïa ka CBI ba kan tohkit laitluid. Lada ka VPP ka wan ha ka bor, ngi dei ban plie jingkhang, ka mut ka dei ban long beit specially open mo ïa ka CBI ba kan tohkit ha kane ka jylla jong ngi. Kito kiba don kti ha ka bamsap, ka tuh, ka thok, ka shukor, baroh khoit ai ba ka CBI hi kan leh ha la kata ka jingtohkit jong ki bad kan pyni paidbah ïa kata ka report. Ïano ba ngi ngi dei ban phasi bad ïano ngi dei ban phasiew bad ïano ngi dei ban thep lock up shirta jingim ruh katkum ka rai lyngba ka jingtohkit jong CBI. Phi mynjur, phi mynjur, phi ki paidbah, lada phi mynjur ïa kata ka jingkren jong nga em, ïa snoh kti lang bad nga, bad ngi ruh kum ki paidbah ngin buh ïa la ka jong ka issue ïa kane ka party VPP ruh. Namar ngim lah ban shaniah ïa kano kano ka party politics lane politician. Ngi ki paidbah, nga im kum paidbah, nga kyrshan haduh mynta nga kyrshan ïa ka party VPP. Tang ba ngam treh ban rung sha ka party VPP. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Namar ngam shaniah nga ïano ïano ruh. Nga kyrshan ïa ka party VPP, tang ba ngam treh rung. Lada ka party VPP kam leh ïa kaba dei katkum ka jingkular jong ka pat ha kata ka por ne, ngan khynñiuh ïa kane ka jylla Meghalaya. Bad ngan wanrah shuh na u jumai da u pyrthat da ka leilieh ha kane ka jylla Meghalaya. Kata ka dei ka thong jong nga. Lada phi ki paidbah baroh khoit ka Bri Hynñiewtrep em, phi shaniah ïa nga, vote ïa ka party VPP mynta. Tang ba ngi ruh kum ki paidbah em, katba dang don ba dang tdong, um treh rung ka VPP, hynrei um kyrshan met bad mynsiem ïa ka party VPP. Khnang ba ka party VPP kan wan ha ka bor, khnang ba ka party VPP kan ïoh ban synshar kane ka jylla Meghalaya. Te tang lada ka party VPP pat da ka la ïoh bor kan pyndonkam bakla, kan leh kumba leh kane ka sorkar NPP em, tang katta ngan syllad nokot nokot. Phi mynjur, mynjur ïa kata. Nga kyrshan ïa, ngam ibeiñ ïa u briew la jong, ngam isih ïa u briew la jong. Tang ba ïa mynta nga ngan ong ïa phi ki paidbah ka Hynñiewtrep, ai bor ïa u briew la jong, ai synshar ïa ka party VPP. Lada kim leh pat katkum ka jingkwah jong ngi, ha kata ka por ngin sa leh naphang beit. Kumba ong mynta ka mut kiba bun te, kiba phi sharai ne sorkar MDA te, teng teng ki phi sharai khnang, phi sambit te bau, ki ong mynta mo. Te na kata ka daw ba ha kata ka por ka mut lada ngam treh rung VPP re nga. Wat sngew ei mo, ngam treh rung re ha ka party VPP. Namar nga tang shu rung ma nga sha party VPP, phi ki paidbah phi la sah khali. Na kata ka daw balei ba nga im beit kumne. Nga burom ïano ïano baroh khoit ha ka jylla Meghalaya. Tang ba ngi ngi kwah beit baroh khoit hi katkum ka jingkular jong phi, ym dei ban kular tang rmiang shyntur hynrei leh ruh bad ki kam. Ne phi ong no na Bah Duh? Katkum ka jingkular jong ki, ki dei ban leh ruh da ki kam, ym dei ban shu pynbieit kai ïa ngi, ban shu thiang tang ka rmiang shyntur, ne thiang tang u thylliej, ne tang ka ktien jong ki, hynrei ka kam ka long da khongpong, te ngi ngin ym ailad. Ngi ngin ym ailad nangne shakhmat. Itu ka jingspoil jong phi, lada phi. Em, nga te ngam spoil de ïano ïano tang ba nga kren ïa ka hok la jong de. Phi pyndik, phi pynthut ïa nga, phi la kular kai ïa nga, phi la ïoh jingmyntoi na u paidbah. Lyndet ïa u paidbah. Ka pap kit ha phi siai. Ka jingshisha te leh kata. Namar kham bun na pdeng jong ka jaitbynriew jong ngi em, teng teng long. Ynda la don bor em, ki da khlaw, ki da sarong haduh katta em, ka jingsngewmeng ka jong ki, ka jingsngewbaheh ka jong ki, ka long ban pynisih ïa ngi ki briew barit baria em, ba kim nud, ba ngim nud ban kren ïa ki te namar ba ki don ka bor te. Ni ta kam ta ruh, ki kam trai lut. Bad nalor kata ne, ka bor, ki kam trai lut. Shisien ba ki la don ka bor em, ki leh beaiñ ka mut ïa kito ki barit baria kiba kren ïa ka hok ka jingshisha jong ki, ka jingshisha jong ki ruh em. Kin ym ai re wat ïa ka hok jong ki barit baria. U lum pongdeng ki ong kumno, u lum pongdeng ki ong kumno jong ka sorkar. Sorkar, sorkar dei mano pat? Ta kin. Sorkar dei phi. Kam trai te leh ita u lum pongdeng ruh. Da minut te me leh leh kam trai ïa kawei kawei ka jaka jong kiwei me sha jylla, shabar jylla jong ka North East leh. Me ñiew poh ri ïa ngi ba ngi ngim nud.